ngakwa man pen pau kawe ka ching im kalong bro open row ke dong kam but open row ke dong kam mat kible ya kible benle kamno ben yo ya kible kata kable ke da phan ke da pan dango da diam da dowai da dopan na dowai da dopan kata ka ching tho chumut ha kata ka pol su chumut baro ke da bu ko hukum blai bol ko hukum ha kata kable kalong to i ya kable ha kata ka ching i ble ban em ka chang ka ching i ble ban em ka kul da don kata ka kantin ka ngu ka diam ka dowai ka phirat ka ngu ka diam ka ang ka kangkau ya kata kanong bu musim kanong rei musim kata kanong bu musim rei musim la ai kata ka ngu ka diam ka badong kam ha kata ka chai ha kata ka kul don kam ban ai do ulang in kenya do ulang kalang kan the do kam yu kun the ulang shinlang do kam yu shinlang hang ta ngadangu na diam ban long kata ka chai ban long kata ka kul dalangu hang ta la diam ta la ai kata la kongu ka hukum la kongu kible ba impat ka chai la impat ka kul la im ba kalong kan the la im ba kalong shinlang da kata ka ching i chong hukum ba ka ching i chong kible hang ta dala im ko hang ta dala im ko ta ba ada bol menong kata ka ching kamau ya ka ho ka ching kamau ya ko hukum ka ching kamau ya kible ching kamau ya kalong kul ching kamau ya kalong chai dala kamau ya kalong kul kata kita kible kan ai bol kan ai la kan ai lia nanti laduk kible laduk kita kale rongkul kale rojai laduk kita kirongko ki basa kele it kele ma kele rei kele no rei kele nongda kan rei kan keduk puntai ya katu kacai kan rei kan keduk ya katu kakul dala rei lo keduk ya katu kacai kakul la ong kumta tole ta ai kangu kadiam pekewa kan the ta ai ta pau kadu kan the pekewa usunang ta ai kadu sunang ta ai kadu sunang kata kalong kami kata kalong ngu kalong jam laong nguwe ngalong kan the de benai nguwe ngalong syalang de benai la ai lang kan the la ai lang syalang kata ka chungu bele kata ka ching dem bele kata ka ching khot ka hok ka ching khot ka hok ka baba la khot ka kantin la khot ka coba hado dong ka ching kenya ka ching krim hado dong ka ching bakhat ka ching padan ka ching dowai ka ching dopat kan ton syauta unung bu unung thau kambala thau ya ka pathe kambala thau ya ki rum ki wa kambala thau ya ka baniang kambala thau yo long kan the long syalang kambala bu ka masim ban bu masim ka masim ka the ban bu masim ka masim syalang har kat ka ta ka badayeng ka kantin ka badayeng dia pan syatai ka hok ka sandur san masim ban nong bu masim thom masim an ai ha kata ka long ka le phan jai kalai phan chai chung borim kalai phan chai chung lu shwa kalai phan chai chung kita ki mandai matai ngam mata ngapan pau hanai pai men shwa kalong kamta ka chingim hak phan chai kata phan chai dashim hakane ka kantin ka basim kam kane ka kantin ka basim ka kangu ka diam ka dowai ka phirat ka ang ka kangkau kangu ka diam ka yo sapai sepin hang ta ka duwan hang ta ben im ka hok ben im ka chai ben im ka hok ben im ka ble hang ta kanai ka tin ka dong kam bai ka ben ai te spesial ukun hajar ubabun bat ki kul bat ki chai kul ki chai ki kul ki badon kat mata ben simi kane ka bong kale phan chai kan im kan le phan chai kan re kale phan chai kan kudu le phan chai kan ap kan kudu ha kalong riang ha kalong kan the kalong syalang ka batang yang da ka hok ka chutang ka hok hukum ble ngai hukum ble ngai ki ka hok ka blebu ka bla thau olong kan the olong syalang ban wan mai syakane kame ram o ban wan mai kamon sunsia ya ka hok ka bol ban yo ka ching syai ka nang ban yo ka ching syai chan kane ka bla khot kata kale phan chat ka bla ai ka juba la do basdang kane ka tin ngai te syapisia ukun hajar babun baba lo to ki kul ki chat ban ski shimte ba ta wat khan ben ya ka ble wat khan
ben ya ka phan chai wat khen ben to do brom iwe pe we ya ka phan chai to do brom phan chai chong phei phan chai chonga lu khom da ka phan khom da ka be khom long ka chai khom long ka kur habla long ka chai la long ka kur long da ka bo chong ko kum ha ka bo chong ki ble la im ka chai la im ka kur ka ne ka tien chong long shwa man shwa bal ai bol ai sap bading to timon ha ka to pol bading kom bading long ka ta ka pathe bading kongu hada hak shon tol chong ban ro ka shon tol chong ban ro long ka shon tol ble kamasiam chong ban ro long kamasiam ble kain ka dong kam shaki ble kain dong kam shaka hok kain dong kam shaka te ku chuba ban bu ku chuba ka ba sing hata ka ba sing kan tien ka ba sing ku chuba ka ma dong sing ka doan sing ka ngu sing ka diam sing ka ang sing ka ka ban rap buat chong kible le chong kenong rei kenong da kom chu ha ka chat kom chu ha ka kur la ha ka no ka kur ban im ka chat ban im ka kur kan ton ka ble phan chat kan da kan kia ba kan dong ya kam sim ya ka do ya kan jeng chong phei ke chong a kan rei kan lom ba ta la rei lom ka ta ka le phan chat kan nei ke chu ba ma pan pau hi sia ban chu thu ba ton ulong shwa mun shwa dangu da diam da khot da ka be da khro da chol dangu da diam sa pai sa pen ban su ban im ka chai ban im ka kur ban khlan ka chai ban khlan ka kur ban shong ka ta ha ka hok kan tien ban shong ka hok ha ka don not ban shong hok ha ka timon da ka tien ka bu ba sha ku kum da ka tien ka bu ba sha ki ble da ka tien ka bu sha ka tai ka hok ka no se ka no bu masim ka no se masim ka no se ri yang ka no bu ri yang ban da ban kia ka ha ka le ka wan ban ai ke ha ka na kan tai ka mai ka chi ban ai ke ha ka la te ka shong ka sa ban nang long ban ya pa re pa dang ha ka chai ha ka kur ka long no yang kan cai kan kan nei ka chuba ngabu ha khman to sim tei kan nei ka don ka kan tin chong ulong shwa uman shwa ubat sayang ubat bu ya ka cai ka kur dangu da tiam ko ta hoble shi bon